Ha kawei na ki jingjia kaba sngewsih hynnin mynmiet por 11 baje, ki shipai BSF ki la siat ïap ïa uwei u rangbah ñiah trok uba kyrteng u Roning Nongkynrih. Une u rangbah ñiah trok u la don 35 snem ka rta, bad kine ki shipai ki la siat lai kuli ha ki bynta ka khlieh jong u. Haba ïoh ïakren bad u rangbah uba don lang ha ka trok, uba kyrteng u Riborson Nongkynrih, u la ong ba ki leit ban buh ha sem bad ki leit rung na kawei pat ka lynti. Bad hashen la riew ka ktang suloi bad ka snam ka la tuid ha madan. Bad une u rangbah u la ong ba ngi wan khnang ban ïoh bam, hynrei ngam khmih lynti ban duh ïa la u hynmen. U la ong ba ïa lade ruh u la shu leh kumba ïap namar ka jingtieng bad kun mynsiem tang ban lait na ka jingshah siat ïap. U la ong ruh ba ynda u khih lane u phet, u ruh un shah siat ïap, hynrei u la leh katba lah ban ym khih ban ring mynsiem khnang ban ïada ïa la ka jingim.